Schwabangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Palat sau pongut ki pat ba na du ki shendang bat ki kenthe kumju ru ki khilung, nak shenong nong khra hari bhoi, kelapoi hospital na du singi sajan hadien bakila yo kempang kansan, ringkat ke pri penhiar belah suba ngat bi nakabam bakilet hakawe ke yang khawai, hakate ke shenong. Kat kum ka kubor bla yo lum lai thu ba kladon ke jingya bam khawai hakawe ke yang hakate ke shenong, hakamit singi thot ding jong khat wei tering. Nre Kabas ngolingo ba kite ki pat ba ki bala lit bam ki layo kempang kansan hak step jong kesingi sajan bala penket no man mari ki shaka jaka sumar bakun thop ha Bethany Hospital bat ha Civil Hospital nadu ki kin thai rang bat kum juru ki khilung katu ka ni ngot ki pat ba ki bala lit bam ha kate ki khawai kila subaru bade naka dos nyang ba ki bam kabala la bande kabala snio nama kilayo pang Kiditang ki baba mi kadok senyang kat bakiwe pat kilan. Nakaliang ki doktor hatin ki jing tokit kila subajur pakade nakabam balas niyo food poisoning kat kum ka jingit hu jong ki pat ba bat nakaliang katanat kakot kakya jong ka riboy kidang let syakate ke jaka ban penlong ka jingwat banyak ban lap ya kadaw tenrai bat kum ju ru ban shem ya ki nuksa naki pat ba. Na những chung nghe nghe ram sang ngod de bale ji khawa nghe le tang lai ngot te we pat long ikhlem bam dok siang re tai we pe lai rong nghe ro chikun pe nghe bam kan nghe ngot ke nga ba yung chung nghe da ngot Tadi ko spek mga ka de ga dok siang hi kare dok le de namar ba ikhlem bam re we nga bam ta dok le Kene ki jinja kare ka mit jangka we kare kadang ka bachelor party jong we ni ki kun samla jong ka sinong lokha te ngi syakot syakata ka jing khawai te hadin meradap ka jing aseng ni don ka jing ya bamja te baru ngi ya bamja ya ka bam ka lapun krek da ka yin kasem te kata kami kamdan kana no ka jing ja nrei ha ka step thangap jong ka singi sajang te khana tarik don ka jing pri penhiar ngasutu bagata ka jing pri penhiar compare na kiwi pat ke kom pri penhiar te marmar hi bang sautu ba ban sudi tang dawai asung kamyarap marmar hi nga be no shane shapo Bethany Hospital te gidon kumba khatsan khandrungut hang ne po Bethany bat kumba khatsan khandrungut kidon shapo Civil Hospital ni kibayo yang dengan food poisoning. Badan ru kiba dan ron sesnong kiba sudi tangga dawai di badang long minor. Kita hidup dan badang. Baru ni dan hikan neka ki patients ki wan dominant terter ki wan bam khana hakan neka senong nongkra nong jeri mo paham jeri ki wan bam khana haden ki wan bam khana kata ki wan kan neka jing stom bagi pre ki penhiar haden bagi ada bam kita jing tamu Hado mentahe ngiyo kumba total patients ki balawan ngiyo ado arkunyungan. Kita ngiyawan he dan hot ki bala admit Civil Hospital nang poro dan hado hat kata he arkunyungan total mentahe. Nga suspect akum ka history bagi agi nompang nga suspect kade nakabam he. Nakabam kala bande ka because dan ki bahin jong ki nompang bilang magadan ka item bagi klambam Ikan yo kita kajing stem dan babam kita specific kita kajing item bagi bam bagi ke yo most probably kita kan suspect ada kalah benda kajing bam yo se kalah dan jing snew kajing bam ada kata tim lagi stable mas one he tikila respond he treatment ro lagi long stable dan dia bawa hati ICU itu dan kita lagi long stable he dan hero ki bala recover ro he ni expect bala sha ki ngala discharge dan ni taruh